mentah ka kenti ka khasi khana kan ya thu ya pi ya ka wai ka story ka bom ju je barabor ndai tang khat ka sha je kumne hakni ki juk ki jong ni mentah oi ki sha yo sngo lap ya ka jing ki ba sha bureng argut ji samla handrai ka pen lango bat pen so tenat hakni ka story ka bangan saya thu kalong ka ba kam ju je barabor habaro ki breu kane ka je tang kumba 10% naka sispa haka ching im ka jong no re jong no hak bas tang ka story scam bakalit kidai shi parlok ki bai i bahana du dang kana hoj barok ye tip ye ka ching i parlok ka jong ki ndai kadwa ka ching im kanang ya chai chakmat kane ka ching i parlok jong ki na du kana ka chai du no hangi ki bru kadwa ka ching i parlok ka jong ki kayak perba bat kamdu haki hadu kisngi rangba kejong kiru hoj kejingnya day perlok kejong ki kayak jan ba ndai kane kejingnya kanang jangai nang jangai inda kilaya nang he nang stan kadbami kisngi te kumta habakine kisnem bayajan kejong ki kala kudno namar mentaki haban lay la kejong ka school tambah kajinget kajong ki kampun no tang hangne nama wat la ki ya lay school la kajong ru kisha ya kendu teng haba ki ya lay pol tat nda haba uskem bakalit ki ya lay syaki college bagajinget day jong ki kaladuna namar bagajing ya lay college jong ki kalong kabak ngai iway pat kisngi kisnem ki la ya lay jelang te kim ya kenduk shu undai kajing jong ki kamdu kidang ya iway hapok kadanur kajong ki kumta haba ki laya pendap college kim je kenduk shu iway tang bah ka wai kasni awai ka parlok kajong ka lit ka itu bat bayadai parlok babar scam badai nakaneka parlok bakalit kan sayo nombar pun kajong scam handrai kalit kalerai man pun ya scam tanda baka parlok kajong ka kasasen ya ka nombar pun jong kalit siya scam pat habau yo ya ka nombar pun kalit pun kloy krak man pun ya ka badai ba scam pun ya ka bak kin sai kundu biang anda baki lai kundu biang baki sai cho jing biang sajisin tekum tau scam hakawai kapor open long surprise party haka jakasa kajong bat khot ya kalit pat kapor lok kajong ka syaka party bat hangta bon so purpose ya kalit makan long sundon kalok kajong tekane ka story kapan yang ni kibriu ba kajing besya kadang don wat lada kilaya jingai sipor kajing kajong ki hakabaki adon halaki kijong ki kam kijang namar ba kajing kajong ki naduk kana kamdai kajing kabalam ler dai nakatakadaw bakin sai kendu biang arsin hakajing kajong ki kublai shibuni pibaro kibas ngap at pay ya kaneka story sa comment harum lada pikwa comment